Kumta kumba ong kane ka reservation policy ka dei ka bih kiba ngi la kabum la 50 snem, bad haba ngi la kabum ïa ka snem palat ka la ktah pynban ïa ka met ka jong ngi. Bad ka por ka la dei ba ngi hap ban prie noh na U Blei, ngim lah shuh ban ïohi ïa ki jingeh, ki jingjynjar jong ki khun samla ki jong ngi kiba la hap ban thang ïong namar bym ïoh kam. Ka por ka la dei ba ngi hap ban kren shai, ka long enough is enough. Ka reservation policy ka la dei u bih uba ngi la kabum mynta la 50 snem. Ka por ka la dei ban prie noh. Sa katno ngi dang kabum sah ïa kane ka bih kaba la kjap ïa ki khun samla ka jong ngi kiba ngim ïoh kam shuh na kawei ka por sha kawei ka por. Da dei tang ba phi da ïoh apply ruh long, mynta lei ym lah shuh tang ban apply ruh. Ngim lah shuh ba dang kabum ïa kane ka bih reservation policy kiba la wanrah da u Captain Williamson Sangma. Ka por ka la dei ba lada ki politician ki jong ngi la 36 tylli ki constituency ki ong ba ka eh than ka long too sensitive ban pynbeit. You're welcome to step down. You're welcome to step down. Let ai lad ïa kita ki briew kiba nud ban tare ïa kane, ban pynbeit ïa kane, ba kin pynbeit, namar balei? Ym don shuh kano pat ka kam kaban long kham sensitive ban ïa ka lawei jong ki khun samla ki jong ngi ban ïoh kam, ban ïoh jam. Ki kmie ki kpa bapli ki pynlut. La phone uwei politician u ong ngin leh kumno Bah Herbert, ngim nud shuh ban declare ïa ka post ba lait hapoh DSC, namar balei? Baroh ki post katba kheiñ hana la ïoh da u Ashik Suda. Ïa kata ka result lang pulit sna, yn pyllait kumno 70% hana la ïoh da u paralok Garo. Ngi kwah ban kren shai kum ka ri bad ka jaitbynriew. La don ba ong, la don ba ong hana ngim dei ban sngewpher jaitbynriew. Ym dei ba ngi sngewpher, ngi la ïapher lypa. Hato kam dei ka jingshisha ba u Hynñiewtrep u ïapher da u Achik? Ym dei ba pynsngewpher ma ngi, U Blei u la thaw ba ngi long kiba pher. Ngi don la ka jong ka ktien, la ka jong ka riti ka dustur, la ka jong ha baroh ki liang. Ka shu dei to tang ka coincidence ba ngi ai jait kmie baroh ar. Hynrei ka mut ba ngi dei kajuh. Ngi la ïapher lypa, hynrei 50 snem ngi la pynneh ïa kata ka jingïadei shipara. Ngim shym la ïa umsnam, ngi la ïa ïeit, ngi la shah shitom ma ngi ki khun Hynñiewtrep. Tang ba ngin ïoh kiew lang ki paralok Garo, hynrei lada ka jingïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka eh than ba phin kit ha kata ka tyrpeng ka jong phi, nai kit shuh, dang don shibun kiba kwah ban kit ïa ka. Lada kata ka jingïada ïa ki khun samla ki jong ngi kiba shu mareh na uwei post sha uwei post bym ïoh kam ïoh jam ka la eh than. Ko Maduh, shong noh, ai um syntiew noh ha ïing.